jinga jimut ba perston tin song sembut mutrang ba but National Vice President ka National People Party NPP ba ki MLA ka All India Trinamool Congress samegalia ken le yaso no shaka BJP shwa collection MLA arjar pulai kalapin samut yikinong lam ka AITC habakan tho kalai ka te jinga jimut ba George Piling do MLA ka AITC da umroi ba chibweb ka liang persya yeng dor bar thwai ka jela ulong ba ka pen isibun ki bodan hakani ka sarkar bamta ulong ba perston haka chaka ban wer ki parlok MLA chaka NPP penban upha chaka BJP ban pen klan ka BJP habang ka tu ka jingkran jing ba perston ngila so samut bana ko juko por ka pen pau shibun ki ba don hakani ka sarkar bamta ka beningkong ngaklam tip ba perston la di kum chief advisor chaka BJP mo banile bantan ni ki perlok ban penrung no chaka BJP te unu nongilam uba nangla ban sutu ban nang penskam nong rim ya ka parti la jong tengah try kin wer saya ka parti la jong kai mo magi nang yo perlok ban nang pen klan ya ka jong ka kunhon nei ka bolong menta tingi iba deputy chief minister ile ban pen klan pen ban ya ka BJP kata ka beningkong ban ilong inong raktien jong ka BJP ka ba arpat kanang pen isu syu pai ba ka jing trilang hapre jong ka NPP ba BJP ka hejan ba một là đáp phim rung là cái chính khang của bên công là một rung là đời chính khang mốt cả bà art này phim rung đời chính khang các bạn rung đời chính khang điên hai cái bukut cái juk cái xem NPP BJP cái bang nghĩa là một phần sai cái phải bạn là kapor thế nên là thay cái chính khang như bảo Preston kalau hak kata cái GS2 jemut apa yang juga NPP buat BJP balada là đáp cái seat apa NPP terung nak si BJP compare cái juk cái xem habakali lesi ka jingtho ba perston ka dei namar ba ka AITC ka langso thiet man ka singi ha ka jala uniu noi la mulo ong ba ka party ka kiu state namar ka jingkersian ki pai ba angnut ya ka jingkala ka TMC ka dei ka party mengajukan berbor ka dei ka party ka bala Roy state tam ka jala tang hapok khniat banai ka jingkersian ki pai ba da ka ta ka jingkmi lenti ban wan rai ka jingkala kalong ke ka bakra bat ngi kermen ba ki pai ba kin ai lat ing sisin bangin poi siya ka sarkar naman ngila kai sansnam mo ngila ikat tu kijing ki bagi pai ba ki ai lang ba bat kijing siya ban ben jung boduk lang nangjur pemban nakapor si kapor ki pai ba ki leniar bom don bela ki samla kim don kam don jam kinong trei sarkar ki mio tulap ha kapor ka babiang kino hikai ki ba mdon syu ki school ki ba ngila hiru kum tu wat ki badon ru mio tulap ha kapor ka babiang di nang ta ki wibat pat ki policy ki balana kta yo duk usuk ngaso ba kini kin sakren brio bat ha ju ko por bo pai ba dei shu bo be mo pai ba ula nang shai rung shi ki ngi sam ngi kindu ki brio inda so buram ya ka jing shai ba ka jing sampang ju ki pai ba ha ki kisngi kalong shi sha ki ka ba ngam ai ku beli pi kum ki lat patai ku bor ai ku beli ki don ha ki ba tho da ka ba shai ba da ka ba don ka jing ki klik am tam ki social media man pen sap yang ki jing su thu ju ki nam ta ka sensiar padar ka ba khoi tingi kermen ba ka jing kala kan wan mo bat la dau pai ba hi wi ka ba se jingai na ailat ba ya koi ka kan hon ba koi ka parti ka ba thamai ka ngi persyang nang ba ka Trinamool Congress man pen su thu ban ai ki lenti ka ba thamai sakalawi